nya sian nya da electric scooty mat ka lawe jong ya shaka one shot Quincy Motors Jamrang Shuro pat ka liang no shaka e thamna kas ki riu shim kabu ki bam dan chu ka mensi mi teplem ha ka imlang salang ki la penpras dusman ya ka mau kon ro rel ha ka surok PWD ka ba ha puot usam ka ba ha papo puot usam jo ka snong penden umjaran warsan lingdo Southwest Khas Hills District karkum ka khubor ka pala yolum lai tho pakte ki jingja kala ja hagini ki khindiat sngi ki bala dep ha ka surok PWD ka ba ha papo ka jingpet jong ka tanat PWD Raniko Division haka baki bri ki bamla satya ban itu kila bom bat penpra dusman ye gini ki mau kontrol rel ha pro alian jong ka surok ya ka ba ka office PWD ka rang sudah pha maramot namar bakil jot habai dei pat kini ki jingja nagaleng ka chnong penden jaran kila penpau ya jing sngosi ka bakra holo ka jingle rew crowd jong ki brio pat ka chnong kala maham ting e ru balada lap ye ki nu ki bedon ti haka ba punjot ya kini ki mau kontrol rel ken ngat haka jing pincha ken ngat haka jing sha penchitong nakaliang jong yi ka snong pendeng jaran yi penlam jur ye ka jingle rew crowd jong ki brio ki ba penpra ya ki mau kon rel jong ka surok PWD ka ba ha po uput ni sar snong jong yi ya ka ba nakaliang ka tiba teben PWD kala ai pan maramot ya ki tai ki mau kon rel ki balijot ha ki kontraktor bat kalong ka basosi ha ka balayo i para lapen ban kum ka ne jingle ka pom don shu ka jingyeti blam kum ta ngi kum ka snong ni kentu ye ki briu ki basyong basa ha ka dong ka than ba ngim dei pan le ya ki ba kum ki ni cha jingle badada lap ya ki ba kum ki ni ki jing penjot ken ngat ha ka jing sha pen stom ki pateng e